Balai tiligi kendin ka ba pendon kam ban kedau ya ka ne ke jingrio balai. Ka ba ningkong kalong latria ba ar kalong dulia bad balai kalong hyper dulia. Lai tiligi kendin. Latria ka ba mod Jingmane ubale. Kabangi ong latria ngideban mane tang ya ubale marwe. But kane kalong Jingmane ubale. Worshipping God. Habang yung dulia kale kalong ka jingmut kalakela Jingleh Burom. Jingleh Burom ya kiba ya ka jingim ka ba koin. Jingleh Burom kaya perna ka Jingmane. Ngilaban mane tang ya ubale. Henry ngilaban le Burom ya bongut. Don gipor ngile Burom ya ki bahe bahain ka padeng jangi. Tentang ngile Burom ya ki kinna ki bale bah haga school. Ki ba pass ba ya ki exam. Tentang ngile Burom ya ki nongkit kam jangi, ki nongya lam jangi. Lese ku mu chief minister ngile Burom lada ki wan haga snong jangi, haga tain jangi. Ngile Burom ya ki kimi ki pa jangi. But ka Jingleh Burom kaya per naka Jingmane. Naga taga daw ngidi ban so tu syai kadar kabang ibu enda layap ikikimigi pa don giinga sengkibu ia kedur jangki kimigi pa hayin jangki. Lese haba ne ki kun jangi kiap ngishon dur lupa ban ngibu ia kedur jangki hayin. Ngimane ia ki hendra ngile Burom ia ke balakalad. Ngi syait lekum ne kane kalongga jimlin ngi Burom ki buriu saudong jangi habang ngi sautu ki to ki buriu ki longi ba kam shong kam he ka kerdan ngi pediang ye ki da ka Burom da ka jingin kam shimud ngi lastang ban mane ye ki ngimju dem pelep hakama jangki bat ngi mane ye ki kimju lekum da bad haka ju kedur hyperdulia kalong kam he bania kedulia kumbang le Burom ya kiri koi ngi ai kam kerpang ya kekerdan syaka mariete isoti ya ke Jingleh Burom kabang ya ai syaka mariete isoti kalong kam ya per na ya kabang ai ya kiri koi na mar ka mariete isoti kalong kas em jong kiri koi baro ba namar kane ka daw ngi ay ka Jingleh Burom kam kerpang ya ka mariete suti naga taka daw haka balang habangi pait ya ka liturgy jong ka balang ngi kam bun sin ngi ken mau ya ka mariete suti don bun gis ngi Burom ya ka mariete suti ban ya uwe uri kud udon tang shis ngi ban ngi sautu ka mariete suti kalang kam kerpang bat kade ban yo hyperdulia kade ban yo ka Burom ka Jingleh Burom kam kerpang ban ya ki rid kud